nganget ru bau blai un kerku yangi lembah kani ke kubar kabanging in siyos ngau ha kani ke por kaktin ka jong blai kabangila ban syam naga gospel ka jong yonis kalenong ka bakatway kad khat ka balai polai hadu ka balai pausan Ketien ki jong blai ki ong gumne teu Jisu habau le yo iyaka ba ka dayam bat bayam kita ki jiuru ki balayawan lembat ka ula ud no halaka mensim bat ula kuslai bat ula keli hangno pilaya bu yo kilaya thu ho ko trai to wan tok miru u Jisu ulayam ka khubor pedeng ka bangakwa ban ya slok lembat pi hagani ka por ka bamenta kalong ka jing yam bakerpang u Jisu tengene duai ablai bau pa jungi bab nangi aingu yeme namar kani kepor kaba meme penyo bangin yo ngau bat ban ya syak skor lang ya ka khubor ka tien jong me Jisu bakodor mila ibet ban penyeng yo sekri barit jong me ngalong ayu ablai klem kabor jong me ngaduai namar kata tu isnai ban pendap ningkong yo sekri barit jong me daw men sim ba khoi jong me banga duai ru ba isnai ba tau men sim uba meme pendap au blai un keren hanga un keren hangilang baro bada bangin yos ngau ya kani ke kubar ko kenran ngin ai tilut yela de ame au blai ba im bat uba sisya keren atra ingin syashkar melong ublai na bakini baro ngipan haga kerdeng utrai Jisu amen ka khubor pedeng hagani ka por ka bamenta kalong ka jing yam bakerpang u Jisu ki parabangaj ba iya kalong ka jing sisya bau trai Jisu u i jaki briu bara bat ka jing i jong u don manu bala ban batai Henry ka bapla galong bau neu Jisu uba i kata-kata ya kibriu ju yam kulmar naka benta jongki galong ka bapla bau Jisu ju yam kulmar walau i ya kibriu kata-kata Henry habau Jisu umla syu klem dayang kamut bakadon ka ri ka kabadak kerpang sisya haka ministry ka jong trai jong yu Jisu Kris haka por ka bau wanshim ya ka jing long briu hang ne asla jong ka ni ka kendau ngin syam katum ka ni ka tin ka jong ublai bau trai jong yu Jisu Kris uyam tang laisin kabaningkong uyam na kabentai yalade haka keper ket samane u apostol Paul haka siti ke Hebrew kalenong kebesan ke dekat ke banyau u penpau bau trai Jisu ulayam na kabentai yalade haka keper ket samane ban ngilaru ban syam naga gospel ka jong Matius kalenong ka arpon riu ka dekat ka balai pon riu hadu sau pon riu ka bayathu ya ka jing yak saj ka jong utrai Jisu haka keper ket samane hasua ya ka ba unsa sya pensitom ba unsa yap halor ka ding pna ka baar ka bau Jisu yam ka dei na ka benta ka nong ba Jerusalem katkum ka gospel ka jong Lukas kalenong ka bakhat khandai ka dikhat ka basau puwe u Jisu yam na ka benta
ka Jerusalem. Bat ka balay pat kadai ka jingyam na ka bentau briu. Bat ka ni ka jingyam kadai na maru Lazarus. Ladang ipej na ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka bakatway. Kadikot ka balay pausan. Ngin siyam bau Jisu yam na ka benta u Lazarus. Kani kadai ka jingyam ka bakerpang ka jong Jisu. Yau briu shimet. Kadai ke jingyam ka bakerpang ka bangem lap hagaktin ka jong blay bau trai Jisu un yam yau no reu no briu shimet. Ka Bible ka yathu yangi bahabau Jisu lawan poi biang hagani ka snong Bethania ka snong ka baka Mary bat ka Martha kidon laong ba ulay kendo ya ka Mary bat ka Martha ki balaong ha uko trai lada medon hangne uparajongi on om dalayap prabanget be ka Bible ka yathu yangi ka ong bala saus ngi bau Lazarus uladan ha ka thliu jintep badai ha ka tagasngi ka basaw bau trai Jisu uwan poi hakas nong jong u Lazarus habitnya balaong ba onda habalaya lam yau Jisu haplau jong ke jentep lane akmat jong ke jentep ke jong Lazarus ka Mary bat ka Martha kilaya yam pai donut nang ta ka Bible gong baki jiuru ki baya don lang hakata ka por kilaya yam bat day hang ta bau jisuru ulayam ka Bible pereng gong yakani ke jingyam ke jong Jisu gong kumne Jesus grown and trouble kapamut bau lakaan bat ula pisah ula dona pedang ke jingyal le ke bejur bat kani kemut bau la ya le ban om yam le se ka dai ke jingyal le ke bahapo ka jong Jisu ban nem yam ha ka tegepor hanrai umla lem da yam ka jingyam ka bakerpang u Jisu ki perlok bayi bat ki parabanget ki bayi ja ngila ban keli balai u Jisu yam kerpang na kabentau Lazarus kabeningkong galong u Jisu yam namar bau yau Lazarus u Jisu yau Lazarus ladangi pule na ka Bible ka tin ka jong blay ki thu kat kum ka gospel ka jong Yohanes kalanong ka bakatway kad khot ka baar laya thu yangi bakini ki arngot si para ka Mary bat ka Martha habau Lazarus upang kila pentip syau Jisu giong uta uba memi upang kabamot ba u Jisu yau Lazarus nang ta shu ha ka jintep ha plau jong ka jintep ka jong u Lazarus baki jiu ha bagi le yo i bau Jisu yam ki ong pet kat no ula i jiu kane ka ya pen isyai bau Jisu yau Lazarus ka jing ka jong Jisu yau Lazarus lese gila bendon sibun kidau kabaningkong galong bau Lazarus udon ka jing yedei kababek badu Lazarus udon ka jing yedei kababek badu blay ipra bangay ba bandon ka jing yedei kababek badu blay lani bandon ka jing yedei badu blay ngidon kam lai tli gi ai kabeningkong
kalong ba ngidai bantip yu rabangai be laka Bible kam ya thu sha yangi yaki jing ya kendu yaki jing ya shem ki jong Lazarus Mark mat badu Jisu men habau Jisu wan shim ya ki jing long breu hanrei u Lazarus u tip ba Jisu ulang ublay u Lazarus u tip ba Jisu ulang ublay kabaar tang ba utip hanrei uda itu janai yau Jisu para bangai be ban syutip yau blai kampat biang dan kam namar kata ban itu janai yau blai kadan gawai kapor kabangai kandu ye wei i kon samla hang tai hamat pran bat ila kublai kti yanga yong kublai pastor bat ngaru ngala kublai i watla ngam itu hagajing sisya bat itai kena samla hadin kejing ya keren ila keli yanga yong pastor kasnong jongpi na ngala yathu i ngaong kasnong jonga kadai na maupu itai kena samla ila shu keli kensan yong wa na maupu yong ngai itu tang ye pastor nong ruut ngala lengo langan ong dei mangaru ngas ngobi yo ileran langan ong ngam dei ru lane ngan chu ngap ru ngas ngau ko mangaset ya kajing sisya hakata kajing yele itai i samla i perlak samla ila yahat no ala kalenti bat nga la kalenti bandon kajing yadai bat ublai ko ki para bangai bai namar kata kambiang tang ban syutip yau blai mereka dawaru banda itu janai yau u Lazarus u itu janai yau blai kabalai kadawa ban i jauh haga gospel ka jauh Matias ka lenong ka baar foar ka khot ka balai fo nyau u Jisu hi dalade u ang to men i jauh blai jong me da ka donut jong me baro da ka min sim jong me baro bada ka jingmut jong me baro kabamut bang idai ban i thon yau blai ngidai ban i thon yau blai iwei teman besan wong pastor yau blai te lada ngila ban i ngila dei ban i sispa iwei wong mdei tang ban i 100% re dei ban tam nakataru balada ngila rabangai be i kadawa namar kataban i thon yau blai kabaar u Jisu yam namar baus ngaulem yakani ka long yeng us ngaulem yakani ka long yeng ka jong ka Mary ka Martha u Lazarus namar kani ka long yeng kadon ka jing yadai ka bajan bat u Jisu kani ka long yeng lani ki dukhat jong kani ka yeng ki dai yau Jisu kani ka yeng kalong ka yeng kabau Jisu ujuju bha lane usngau tenat bha ban rung bat kadai ka yeng kabau Jisu das ngau hun ban samit kawei na kinong tho bakrau ka Ellen White hakakot jong ka bakerteng Desire of Ages kalaong kumne bau Jisu uyo ya ka jeng jathaj haka ying ka jong Lazarus u Jisu shem bagani ka ying kalong ka ying ka badap da ka jing sok
kalong ka ying kabalat na ka jing ya tarais niyo. Kalong ka ying kabalat na ka jing ya bisni. But shu kani ka nong tho ka ong bau Jisu u shem ha kani ka ying ka jong Lazarus. Bagalong ka long ying kabadon ya ka sincerity ya ka jing long hok usiam ha ka ni ka long ying ya ka purity lani ka jing long kot usiam ru bagi dukhat jong ka ni ka long ying kidon ya ka ta ka jing long perlok bajanai ka holy friendship ka jinglong perlok bajanai. Tungin yet ko ki prabangay ba jah lagi jong giging jong ni. Hadu katno u Jisu un sngauhun yaki long ying long sem jong ni. Kane ka long ying ka jong Lazarus kadai ka long ying ka bamju tip ya ka jeng kap nap ha ka jeng yadai batu blai hanrai ka bakeluj min sim ha ka kam ka jeng blai ka Martha ka bas ngau tenat ban ai ka babatam hau Jisu kadai ka beriu ka bas ngau tenat ban ai ka babatam hau Jisu ka Mary kat bakum ka tin ka jong blai laya thu yangi bawat ya ka jing sle ka ba kordor ka ba rem doru ka ba kalabu tingkai na ka mentai lade ka dabi alabasta handrai kala ailut kala thelut shautrai Jisu para bangai ba i ngadap da ka jing ngaungu yau blai bau blai ulai rap ya ki babon ki balang bangangai jaru kene ke balang jong pi hang ne ki long ying long sem Kristan bat ki para bangai ba i chimet ki balai rap kelut syaki beduk ki bala ajeng ais nai syaki batangan hagini gisngi jong kene ke jinglen shop jong kene ke klam COVID-19 Jisu wang ke tien jong wang la dapile nai wei na kini ki barit jonga pile hanga don bon ki bangai ki bam tip ya ka jing kapna hanrai ki banang ban ai keluj min sim ha ka jing yadai bat ublai ki para bangai bayi pedang ki jeng kerdu baki kimat ki ai syaka kam ka jong ublai da ka dono kumba ai ka riu kenthei ka badon tang ar damli hanrai ka la ai lut ya ka bakadon baro bat kam syam la ku fly na ka benta ka bala syai jong ka jeng em la dakat hakani ka jeng kerdu ngilanang ban ai syaka kam ka jong ublai kani ka ying ka jong Lazarus bat kerpang ka Mary ka bayai don haki kejat u Jisu ka ying ka bayai don haki kejat ki jong u Jisu ki para bangai bai jaga tin ke jong blai ki thu yangi baka Mary kayai don bet haki kejat ki jong u Jisu lese ka ngau thu kombat ngau thu unong ruai semen sem ubala ruai ya ketu ke jing ruai ka bawang jengai na lau Jisu jing kemen kaladu kalong ying ka basyaru haki jeng penbet ki jong u Jisu haki jeng baro kani ka long ying ka jong Lazarus ki men jong u ki ngau tenat ban pentip syau Jisu
haki jeng baro ki ya tulot syau Jisu. Bat ki pediang sengau ba ya ki jeng penbek jong u. Para bangai be ye nong ruai shaman sim. Ular ruai tu ki jeng ruai wang Jisu. Ubas ngau lem. Ulas ngau lem ya kani ki ye. Kabadon ka jeng yadai ka babek. Ka jeng yadai ka bajan. Lem batu. Ulas ngau lem ya kani ka long yeng ka baus ngau hun ya ka ban syong bansa. Para bangai be ye un ngau lem. Ya kitu ki long yeng bar. Ki bau trai Jisu. Us ngau hun bansa. Kebalai bat ke bekadu. Jisu yam namarus ngau kia. Ia kani ke jingjia. Ki para bangai bayi laya thuk yang ida kani ke tin ke jong blai bala tep yau Lazarus la saus ngi. Bat habau ladon la saus ngi hatliu jentep. Ki men jong u ki laduk jeng kermen. Nang ta ka snong ka thau la se ki ong kat tu la wai no ka jeng im ka jong Lazarus. Namar haki briu kaladai ka jengkut lat. Amdan syuk dak ka weipat kalat. Rai ka basngau tenat lok bai. Ba anda habau Jisu ulayam kerpang. Haplau lane akmat jong ka jeng tep ka jong Lazarus. Ulale yaki ki ki bangim lah mudur. Hang tahap lau lane akmat jong kejeng tep kejong Lazarus ula kaan ringkat bagi omat. Nang taula perta Lazarus mina. Barkabas ngau tenan kelong bau Lazarus ulam mipat. Lok bai donayu kabau belai omla. Lane donayu kabae batu Jisu. Om don lok bai kabae batu Jisu. Namar kata hakani kepor kaba mentang khot i. Ya pi lapi dan haki yeng ki sem dan hang no ru ngakhat i je pi lak ba i pai syau Jisu Kris baladang i kwa abau Jisu un yam kerpang na ka benta jong i shimet na ka benta ki long yeng long sem jong i ngakhat i jeng i lak ba i bangin don ka jeng yadai ka baik bangin don ka jing yadai ka bajan bat une ublai ban i jau da ka donot bara bat ban penlong ya ki long yeng long sem jongi ki long yeng ki bau Jisu us ngau hun ya ka ban sami para bangai bayi hak abakum kini ki por jong ki jing yele ki jing jenjar ki jing sok sap jong ki jing em la se la ban don na pedang jongi ki bamat ya ki jing nok men sim la se la ban don na pedang jongi ki bas ngau kum ba ki lapoi ha ga kotlat ngakhot i jepi ha kani ka por tungin pen bek ya la ka jong ki jing em tungin pai syau niu Jisu ai ti lut ya la de bad habang i ai tilot yelade ngi i jau da ka do anut bara un pek kerpang na ka benta jongpi un yam kerpang na ka benta jongpi bad am don kanu ru ka ba bad uneu Jisu jongi akani ka por ka bamenta ko ki para bangai bai Lada don na pedang jong pi ki bakwa
banong pastor, duwailem na kabanta jonga.